Haka laipo tari unok pra jong snem ubladap. Ka nongpo Endeavour Society haka jingi terelang bat ka Christian Endeavour Society nongpo. Kala penlong ya ka Food Fest haka bala penbut bat ka musical evening haka parjanmen. Haka balawan bani simbenta dagi nongruai baper haka balawan ban pensengutanat ingin ke janmit dagi jingruai niam ki bala pensyo mansim ya ki nawan pekai. Nalor kiwe ki nongruai ki bana them ribhoi bat ki khoyar na ki balang baper ki marjan bat ka balang Presbyterian nongpo lawan ru bani simbenta dagi Karni Sisters ki bala penlung shushu ya ki mansim jong ki nongwan sngap ya ki jingruai niam haka ne ke janmin. Nalor kata lawan rubani simbenta do pastor David Jamir ubari pastor ba pendle jingmut bha kumno ban penkelab yang sekijing bha ya kito ki parlok ki bala ngop ha ki jing blin ki basniu khamtam ki bala kerni ha ki jing di drugs ubari ru pastor ba josmu tanat bha ha ka tem karwai bat hakini ngi ulawan bani simbenta rengkat ki parlok nongtem naga kunhun jungu ban pensung tanat ya ni kejanmen. Kumban sukdo balawan ban pli ya kan Food Fest kom musical evening daw MDC kathan uba balajid rani nang tau temen basan di rani nang ta haka jing don lang ru jong kiwe ki nong serai balang na ki balang Presbyterian baper rengkat ki nong ilam senong.
May I try.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jing